Namar ka jingslam ka baklem sange hagene gisi bat sa kuba sansing AA katkum ka Indian Meteorological Department ki bor sarkar lamba ka tanat ki kampule puthi kilapan banai shuti sheboro ki skol hapo ka chela bat labat haru ya ki deputy commissioner jong district ban kemi bha ya ki jinglong jingman jong ki district ki bakidan nang taru kene ki jing perbana shuti country kam na dulai sai kasngi kata ka khatnyor tari ku bana jeleu arajar arpuar bat tat hadu bandayo ya ki jing perbana na ki bor sarkar ia kena syuti lapan bana nak bentak kejing syangan jong ki kena skol bat kum juru ki noi kai